bynta ban noh synñiang sha ka imlang sahlang, khamtam ban ïarap ïa u duk u suk, ka Jaintia Hills Development Society, JHDS, ha ryngkat ka jingkyrshan ka Khublei Germany, ki la aiti ïa kawei ka ïing ba la dep shna ïa kawei ka longïing kaba duk, kaba don ha ka shnong Mihmyntdu, West Jaintia Hills District. Ïa kane ka ïing la noh synñiang da ka ïing ka sem jong ka Hannelore bad u Dieter na ka ri Germany, bad la pynshna bad pynbit pynbiang da ka Jaintia Hills Development Society, JHDS, kawei na ki seng trei mon sngewbha ha Ri Lum Jaintia. Ïa kane ka ïing ba la dep shna ryngkat bad katto katne ki tiar ba donkam kiba kynthup ïa ki shuki sofa, ar tylli ki palong, 10 tylli ki stool, ka duli ka miej la aiti noh sha ka Kong Lumbiang Sana ryngkat bad san ngut ki khun ba dang rit da ka JHDS. Shuwa ban aiti ïa kane ka ïing, la don ka program ba lyngkot ba la pynïaid da u Bah Dennis Kurkalang, Coordinator ka JHDS, ha ka jingïadon lang u Father Manbha Pakem, Director ka JHDS, ryngkat bad kiwei de ki nongïalam ka Balang Catholic Mihmyntdu. Shuwa ban ot ïa u ribbon, la ïoh ka jingduwai kyrkhu kyrdoh na u Father Hilarius Lamare, u Parish Priest ka Jowai Parish, ryngkat ka jingkyrshan lang u Father Simeon Sungoh, uba long u GB member ka JHDS. Ha kaba kut ka program ka Kong Lumbiang Sana ka la ai khublei ïa ki nongïarap kyrpang eh ïa ka JHDS, kiba la shim ïa kane ka sienjam ban pynïoh ïa kane ka ïing ba paka namar baroh shi katta ki la shu shong ha ka ïing kaba la jot bha. 332. Hynrei ïa nga da Jisu. Ko Kynrad, to don hajan shakri jong me ban shong ban sah ha kane ka ïing. Ban ryngkat bad ngi ko Kynrad, ba wan na kiwei pat ki jaka, ban nang ba ai nguh ïa ki ba ki la ïoh ïa ka ïing. To ryngkat Blei Trai Kynrad, ha kita kitu ba nongleh bha jong ngi, kata ban bha ba ka kynhun bad ki kynhun jong ki nong Germany. Long ma me namar kata ka jaka rieh jaka sah, long ma me kata nongsynran, long ma me ka bor ka jingkhlaiñ ha ka jingim jong ki, bad ïa ngi iwei pa iwei. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Amen. Lumbiang Sana, her two daughters and one son, and his Glory and Mbha, had a son of her daughter. So, te ha kane ka sngi, pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei, uba da kyrkhu kyrdoh ïa kane ka ïung ka sem. Ïa U Blei Father Hilarius Lamare, u man kum president jong ka JHDS, bad u parish priest jong ka parish Jowai, ïa i Father Simeon kumjuh, i Pa Mynsiem jong i, bad i man leh member jong ka JHDS. Te em ka ktien ka ong, U Blei ïarap u ïa kiba ïarap ïa lade. God helps those who help themselves. Te kane ka ktien sñiaw ïahap bha wa i Kong Lumbiang Sana. Nga da sñiaw phi da ong Bah Deng wa Ïa tip miet i ïa ka lyngba ka jingïarap ïa ka Glory. Bad hadien ite wan u ïarap ïa ka u bsa ïa ki khon jong ka le ngut. Bad kumjuh ïa kine ki ar ngut ki khon jong ka payu jong ka, wym tip i shi wan em ka payu jong ka. Te da ïarap ïa ka khajiak khynsoit na ka bynta u kamai jakpoh ko. Bad ka da leh bha ko. Da leh bha ko. Bad ka story jong ka lane ka khana jong ka da pur ko shaduh sha Germany. Bad mynta pur ko shitai, da ïoh ki ïa ka jingkreh jong ka, wa ïaleh shitom ko. Te da ïoh ïa ki nongleh bha kiwa ong wa kwah ki ïarap shuh shuh ïa ka. Te ki juh ki ïarap ïa ka ha ka business kawa khian jong ka, te kawa shna momo, shna jingbam. Mynta ïoh ki ïa kata ka mynsiem kreh shitom. Bad ïoh ki ïa ka ïung jong ka lyngba ki dur, lyngba ki video kiwa phah i. Te ong ki kwah ïarap ïa ka leh u shna ïa kane ka ïung. Te sngewkmen i ba ïoh ko ki nongïarap ïa i Hannelore, ïa i Dieter, kine toh ki nongïarap, nongsponsor lyngba ka Khublei Germany, ka jingkreh shitom jong president jong ka Khublei, i Gerhard Albert, bad kumjuh ïa i Uli, bad kiwei ki nongleh bha, bad lyngba ka office jong ka JHDS. Te sngewkmen i ïoh i hawa ïarap ïa lade, U Blai ïarap u ïa i, wai u ïa ki lad ki luti. Te Kong Lumbiang Sana, kane toh ka jingkyrkhu wa phi da ïarap ïa lade, U Blai da kyrkhu ïa phi. Bad nang kreh shitom. Nang kreh shitom, te kane ka ïung shna na ka bynta jong phi bad ki khon jong phi le ngut, bad na ka bynta kine ki khon kiwa ri phi. No, ki khon kiwa ri phi, kine ki khon kiwa ri phi leh, to i sñiaw ki ba kane toh ka ïung ka jong ki. To i sñiaw ki ba phi toh ka bei ka jong ki. Bad phi leh to u ri u sumar phi ki, u kheiñ phi ki kum ki khon ki jong phi. U ri u kdup phi ki, ka dang toh i por, u ri u kdup phi ki khnang wa U Blai u kyrkhu kyrdoh u ïa phi. Khlem em kano kano ka jingsñiaw kyrpang duh ïa ki khon, hynrei shim ba kine leh toh ki khon ki jong phi, bad lada leh phi ïa te, ïa te U Blai dang kyrkhu. Te i nguh ïa U Blai Blei Kynrad wa da ïoh i chai i nguh baroh i na shu da sdang ïa jingmynsiem. Wa da ïa shna ïa i ni jingmynsiem i dep ni te sa i dep. I khublei ïa Bah Deng, kong ïa Bah Deng ba da nga chwa u chem ïa jingjynjar, da te da tip ïa Bah Deng. Ïa Bah Deng ne kamjooh ne ïa u Phadar Manbha. Ba da ïarap ïa i. Da wan peit da han ïoh ki, da ïoh skit i ngai ni khon da ni. Te ba da ïoh jingïarap kini khynnah. Da wan i Glory la sport ko. Da i bai bam ïa ki khon. Da se bi le kat ken ïa jung da ïoh. Da duwai ïa ne bynta ïong ki baroh. Baroh ni ïoh duwai ke i ne jung ïoh sem ïoh ïoh chai de nang. Bad ïa ka JHDS, bad ïa ka i, bad ïa Khublei Germany. Ïa kamjooh. Bad ïa kini ki Phadar, ïa Phadar Simeon le kamjooh, ïa ki Phadar Julius le kamjooh, wa em ni, wa wan pynchong chit, ïa duwai ïa i, ni jingmynsiem. Tang ini kyntien, ïa Jisu Khrist. Shalom, shalom, amen.